Kaktin jong blay mata kasi kalong naga gospel kat bakum jong Matius kalong ba Henry kat khot ke babara. Kaktin jong blay ke ba ongkum ni. Namar kata wat long kum kita. Nawa ukupa jom hi utip ya ka ai ke bapitan kam. Mensyua bapin pan no. Kandiat ek an pit ya ka history lengkot jong kani kat khot. Kani kat khot kalong shibanta na kata ka jihikai ha ka jingya thokana halor jong ulu. Hakaba u ai ya ka jihikai chpang ke jong ke jinuai. Upani pher ya ka jinuai ka bashisha but ka jinuai ka ba shupun bot kiba kini kinong le arsap kile lene kita kiriu kiba kiriu nget kiba mane blay thau. Ujisu upen kesan ba ublay umdan kam ya ka jinuai ka bajrong but kiba bania bana sengau tho ya ka jindon kam chungi. Namar ublay ula tip lupa ya ki. Henry haka jaka jong kata ka jinuai ka long ban penjeliu ya kata ka jingin de jungi but ublay. Om ban pentip ya u ya ka ai ka bangipan. Ka ai ka jumut jong kani dekat. Ka banangkong wat long kumaki. Ujisu uong wat long kumaki. Ujisu uthau ya ki bru ki ba duai ha ki rukom ki bom shisha. Lene ki ba shudua tang na kamantaban pen i. Da ka ba perkhat ba lada ki bom ktien. Kinyo ya kata attention jong uble. Lene uble unus ngap ha ya ki jindua jong ki. Upen shlur ya ki nong bot jong ban kier. Na kita ke jing liat niam lene kita ke jing liat niam ke ba thali hak jinduai kiba sawa kedong klem don ke jimut namar ukpa jongi utiplut ya ke ke bangin don kam ublei ulong uba tiplut par usngau thu lupa ya ke wei pa ke jinglong jong ke jing ke jongi ngim don kam ban batai ni ban pensngau thu yu utip lupa ya ke jing don kam jongi shwa pangin ang ya la ke jongi shintur jongi ban pan no latip lupa ya ka donor ke jongi kane ka penpau ya ka jing sumar bat ka jing perkhat jong ble ya uwei pa uwei na ki khon jong shwa bapin pano kan ba uble udang tip ya ki jing don kam jongi udang khot yangi banduai ka jinduai kam de ban pentip ya uble henry ban te ya kata ka jing de jongi batu ban shania hau bat ban penyede ya ka donor ke jongi bat kamon ka chong Mentangin pai ke ba kani ka khot ka don ka jing de bat ka jing em jongi hakani ke juk ka bang imenta hakani ka perthei ka ba dap da ka jing bun kam ka ba dap da ka jing ardatin bun ki bru ki ba kli ya kani ka jing kli ka ke jing thmu jong ka jiduai lada uble utiplut ya ki ki bang don kam balai ke ngidang duai kani ka khot ka ai ngi ya ka jing juba ka ba shai ka jiduai kam de ban pentip sha uble henry ban penia sno batu hang ni ka daw balai ngi duai hang ni ngan ai pi ki katto kat ni teli ki daw balai ngi duai what haba uble utiplut ya ki jing kam jingi ka ban kong ka te ya ka jingi de kumba kata ka jing ya kren ka pen scam ya kata ka jingi de jongi bat ki parot jongi lene bat ki bahayeng hasam jongi ka jing duai ka pen scam ya kata ka jingi de jongi bat uble ka long ka jingle jong ka jing chania bat ka jing i ka pen be ya ki donor ki jongi ka jinuai kampen kela ya ka jimut jong ble kapen kela ya ki donor ke jongi ka yarap ingi ban penyade ya ka jingkwa jongi bat ka mon jong ka khot ya ka jindon rengkat uble kan ba uble utip ya ka jindon kam jongi ka jinuai ka long ban khot ya u ban trei ha ka jing ka jongi ka jing hikai ya ka jing shania lengba ka jinuai ni pediang ya ka jindon kam jongi ya ublay bat ya kicing shar jong u haga ji im jongi kum ka nuksa habadon kiba khusla shipang kumno ban rai haga ji im jongi kaba kongsan kumno ban shim ya kinu kicing rai kaba kongsan haga ji im jongi ka jindua ka yarap iki ban wanra ya kata ka jing suk bat ka jing shai nda kaba khot ya kicing start jong ublay haga jing im haga jing long ka jing ban ka jongi tungin duai blay bok pa jongi ubah beneng ni aingu ime kupa namar ba metip ya ka wei pa ka jing tip ka ba benya jong ka jing im ka jonga yarap yang ban let shame ha ka jing tuai om namar kata ka jingit kli ka jonga henry namar ka jing kwa ban penia sno bat me penia de ya ka donot jonga bat ka mon ka jome bat hika yang ban shania ha ka jing thmu jome kuble shibun ba mela sngap bat sumar yang bat shwa mangan pan me yakni ki eki barong ipan ngi duwangi kerpat haga kerteng ke bakhain bor tam jong turai bat unong penim jong Jesus Christ amen